Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo ha kesin sajanya Little Flower Higher Secondary School Maubri kadon bunjai tirukom hikai ha kaliang ka tem kaput bat karwai kesiau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal kikena akibahan news nem senang kila banwan pentebit ha keneg music school bat amdan jinge nagam ta larang baru banwan pentebit ha keneg music school Haka jingrakhe jong jela Meghalaya ya kasingi bakrau jong kari lane ka Independence Day arajar arpulai ke bahanyu penreu Menteri Rembak jong jela Konrad K Sangma ulan poi Hamadan Polo kum kongsan ban penkiu ya kalama lairong jong kari haka jingya sikhilang jong ki babon hajar ngot ki pajba jong jela kuntup de ya ki he officer jong sarkar jela Haba ajengkran Menteri Rembak ulong sha upajba jong jela bat ban penken mau katok ani ki kam bat ki thong jong sarkar jela ha kini kisan snem ki bansawan ha kaban aikam ajam om tang ye kisan lakngut Henry ban pen urlong ru ialah ke jong jing pos new ban penlong ya ke jela Meghalaya ka bapiang lut nadong syadong ha babu jingken ya kini kisan snem ki bansawan kata nadu snem 8000 arpulai hadu 8000 arpupra Menteri Rembak ke jela ulabu kum kapor banwan ki jingkelah hapo ke jela Meghalaya baru long baga thong jong sarkar haki kam penroi ya ka long briu man briu bat ke imlang salang haki ni kisan snem ki banwan la ban kelum lang haki shipau teli ki jingkular Shushu ulong ru baga sarkar MDA2 kalala ban penyo ya ki surok ki babon bha bat lala ban penyeso ya ki babon teli ki senong lengba jong ki surok yat kali nang ta ka jing penpoi ya ki kor umbam umdi chaman lagi tliwing ka jing ai boarding ke baklem thut habaro koi ki jela ka jing penyo kor internet habaro ki senong ka jing ai hing baduk shabaro ki bari hok badyo ka jing penbiang ya ki jing don kambaro na ka benta ki khlung nadu ki badang don hapo khapo jong ka kemi nang ta banwan ra ya ka pule puthi ka bajanai ka kot ka khya ya baro ki madani lekai ha baro ki jing lekai bat ki jing tei ki badon kam ban kentiu ya kritik dustur bat kum juru ya ki samla ulong ru bang ngila tri kamenta bat baro ki kenhun bat ki perlok kentup ya ka sarkar India ki agency ki babai tengka kejat penriu jongi ki seng trimon sungpha bat kum juru ki lat pathai khobor ban pun urlong ya kini ki jingkular Henry ula kentu ya ki pajba nong song chnong baro hapo ka jela ba kinlong ki ba penkhre ya ki jing tenju jong ka parthai kum ka jingwan lang shop jong ka jingkela lang ba ki bor jong ka mariang ki jing penthut jong ki kor technology bat ki wei ngide ban perkhat bha bat lei ei hangne hala jela bat hak parthai baro ka wei ka sarkar MDA2 kan yaikut jengmut ban pentikna ya ka bha ka miat jong galwei jong baro ki nok shanong hapo ka jela Following behind Auxilium Girls High and Secondary School is Brookside Adventist High Secondary School being led by its commander Azariel C.H. Mumin. Approaching the saluting dais is Laban Presbyterian High Secondary School being led by its commander Jasper Dingdong. Is the NCC Boys marching contingent being led by Iborlang Karjana. Following closely behind Little Flower Secondary School, we have Somerset High, Miss Joanne Lagnon Chloe. श्रीमान एक परेड कमांडर एक 2IC 17 प्लाटून परेड पर परेड आपके निरीक्षण के लिए हाजिर है श्रीमान Ladies and gentlemen, that was the flypast courtesy the Indian Air Force Eastern Air Command.